Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Rotary Club Jowai ha ka sngi Palei ka 19 tarik u bnai Jymmang 2022 ka la pdiang burom ïa u District Governor 324 nod, u Dr. M S Konwar, ha ka jingïalang kaba la long ha Infinity Conference Hall, Muralong, Jowai. Ha kane ka jingïalang ban pynsah kynmaw ïa ka jingwan ïuh kjat jong u District Governor 324 nod, ka Rotary Club Jowai ka la pynkup burom ïa ki arngut ki khun ka sor Jowai kiba kynthup ïa u Bah R Cornel Phira, uba long uwei na ki nongthoh jingrwai, u nongpynmih film Jaiñtia bad u kaitor ba la bna nam, bad ïa u Bah Ram Kynjin, uba long uwei na ki riewdon sap ha kaba oh shrong ïa ki dur ki dar.